Khublei shibun ïa phi baroh. Ngi pdiang sngewbha sa shisien ïa phi sha kane ka program ka jong ngi. Ha kane ka bynta ngin ïa kren shaphang ka jingïadei jong ki kmie ki kpa bad ki khun bad ka kamram jong ki ban pynheh pynsan ïa ki khun. Ban pynheh pynsan ïa ki khun kam dei tang ka kamram, hynrei ka dei ka jingkitkhlieh kaba khraw tam ha ka jingim jong ngi. Ym don mano mano ba tip lut kumno ban long ki kmie ki kpa ba janai. Hynrei ngi nang pule, nang bakla, nang pynbeit, bad nang san ryngkat bad ki khun jong ngi ban poi sha kata ka thong. Lada phi dei ka kmie, u kpa, ne phi dang pynkhreh ban long kmie ne kpa ha ka lawei, kane ka video ka long na ka bynta jong phi. To ngin ïa sdang lang ïa kane ka lynti. Namar ka jingkylla kaba khraw tam ha ka jingim jong ki khun ka sdang na ïing. Ki khun ki bud ïa kaba ki ïohi, ym tang ïa kiba ki ïohsngew. To long ki nuksa ha ka jingïeit, ka jingshisha, ka jingïaishah bad ka jingburom. Ka jinglong jong phi ka thaw ïa ka jinglong jong ki. Ka jinghikai jong phi ka dei ka kot pule ba nyngkong tam jong ki khun jong phi. Ai por, ym tang ka pisa. Ki khun kin kynmaw ïa ka por kaba phi ai, ym tang ïa ka jingai sngewbha ba rem dor. Ïa bam lang hajuh ka por kum ka ïing ka sem. Pule ki kot khana ïa ki. Ïa lehkai bad ki khlem don kano kano ka jingpynwit pynwah kum ka mobile phone, ka TV bad kiwei kiwei. Ka jingbei tyngka kaba khraw tam ïa ki khun ka dei ka por kaba phi ai ïa ki. Shah shuwa ba kin kren, nangta sa pynbeit lada ki bakla. Shah ïa ki ban pynpaw ïa ka jingmut. Sngewthuh ïa ka jingsngew jong ki. Lada phi sngap ïa kaei kaba ki ong, kin ïoh ïa ka jingshaniah. Lada phi shah shkor, kin kloi ban shah hikai. Ïaroh ïa ka jingtrei, ym tang ïa ka jingjop. Wat ong phi stad bha. Ong nga sngew sarong ïa ka jingtrei shitom jong phi. Kane kan hikai ïa ki ban trei shitom bad ban ym sangeh wat haba ki mad jingeh. Hikai ïa ka jingkitkhlieh naduh dang rit. Ai ïa ki ki kam kiba biang katkum ka rta ka jong ki. Ki nuksa ki long pynkhuid ïa ka kamra, ïarap ha ïing bad ban sum ban sleh hi. Ki kam barit baria ki ai ka bor ban shim ïa ka jingkitkhlieh bad kan kyntiew ruh ïa ki ha ka jingim jong ki. Wat ïanujor ïa ki khun jong phi bad kiwei. Wat ong, peit ïa u para arkimen ne u para marjan jong phi. Balei phim long kum ma ki? Ka jingïanujor ka pynhiar ïa ka jingshaniah ha lade. Man la ki khun ki don la ka sap kaba pher. Hikai ïa ka jingai khublei. Hikai ïa ki ban ai khublei na ka bynta ka ïing ka sem, ka bam ka dih, ka jingpule, ka mariang, ki briew kiba ïarap ïa ki. Ka jingdon ka mynsiem ai khublei ka wanrah ïa ka jingkmen. Pynmlien ban pule kot. Ka jingpule kot ka pynroi ïa ka jingmut jingpyrkhat, ban tbit ban kren bha lane thoh, ka jingsngewthuh ïa kiwei, ka jinglah ban pynleit jingmut. Pule lang bad ki. Kane kan pynjan ïa ka jingïadei jong phi. Kin hap ban mad ïa ka jingrem ha ka jingim ka jong ki. Wat pynbeit lut ïa baroh ki jingbakla jong ki. Ka jingrem ka hikai ban ïeng biang, ban ïai shaniah, ban wad lad wad lynti hi. Long ki nongkyrshan, hynrei ai lad ruh ïa ki ba kin nang ban ïakhun hi ïa ki jingeh. Ka jingïeit kam dei ban shong ha ka jingjop. La ki khun ki jop ne ki rem, to pyntip ïa ki. Nga ïeit ïa phi ym namar ki marks, ki khusnam ne ki jingjop. Nga ïeit ïa phi namar ba phi dei i khun jong nga. Kane kan ai ïa ki ka jingshngaiñ bad ka jingsngewskhem kaba neh haduh da ki la heh. Ka bynta kaba khatduh bad kaba kongsan tam. Pynmlien ban sneng ban kraw ïa ki khun man la ka por. Ka jingsneng jingkraw ïa ki khun ka long kaba kongsan tam eh. Ngi dei ban sneng ïa ki naduh ka por kaba ki la sdang ban sngewthuh. Ngim dei ban ai mon than eh ïa ki. Ha kane ka pyrthei kaba mynta, ban ai mon than eh kan ïalam sha ka jingsniew kiba har rukom. Ka jingsneng jingkraw ha ka por kaba biang kan hikai ïa ki ban tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Bad kane kan ïarap ïa ki ban long ki briew kiba tip briew tip Blei, kiba burom ïa kiwei, bad khamtam eh ïa ki kmie ki kpa. Ka jingmut ba khatduh. Ym don mano mano uba long ka kmie ne u kpa kiba janai naduh nyngkong. Man la ki khun ki pher na kiwei. Bad man la ka longïing ka don la ki jong ki jingïakhun. Ka thong kam dei ban long tang ki kmie ki kpa. Hynrei ban long ruh ki nongsharai, ki nongïalam lynti, ban pynheh ïa ki khun. Ha ka ïing ka sem kaba dap da ka jingïeit, ka jingshngaiñ, bad ka jinghikai kaba bha. Lada phi sngewtynnat bad sngewïahap ïa kane ka video ka jong ngi, sngewbha like, share bad subscribe, khnang ba ngin lah ban trei shitom ban pynmih shuh shuh kum kine ki jait ki video na ka bynta jong phi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh biang pat.